Oi kia hang tu ngilate. Hakan ni kasgi kat bangi dang isongkai wan her kan san ka kan hun jong kingap kablay pelok session part ngapriang sabhay fi sakan ni ka YouTube channel ka Moments 23 te parlok hakan ni ka video ngapan iya fi kum no ngile ban yo ban kem yakini kingap ki baher sasun te parlok kat ba kini kingap kidang her sun ngi yasim da kiding ngi atit yakiding hakiten lan ni hakimau te kenang bakan mi ka jing sawa te haba kami ka jing sawa kini ki kan hun jong kingap perlok ki wan be ya ka jing sawa kim nang ban her su sawai hindai ki ne be haju ki kelan be haju asun te hadu bakin da thak te prok la da phai kwa ban i ba bang yo sisa ban kam ya kini kingap hila ban pe ya kini ka video hadu ka bakut perlok hila ban simru ya kini ka video kum ka jing hikai ba lese nang ni sakmat pi ru pi ya kendu ya kum kini ki jai kan hun ngap ki baher hila ban le kum ne hi kum bale mangi te kum ba fitip hi perlok ba ka kam ringap ru ka de ka wei hi ka ba ajing bentoi na kata ka daw perlok ngi be thong ba yakin ki ngap hadu bandayo Nampak tim ni kan. Nampak tak? Jimat ujau. Hah? Jimat. Kan net lalu ni keting kau ucu Cina. Iya, sekolah 6 haji tu. Mbak, belum mit angat tak. Tak mihit lah. Oh, ngap tu lah. Jiram. Ada urung. ban yu i lani ban yu kem ka kiau perlok kamlong ka basuk namar hang ni daki spa daki hajar teliki ni ki ngap tem ki dan tingi haban pej bha haban kemi bha jai pa jai suki pa suki tak hadu begina yu i mas ni i ngi haban kem mai wud namar ladang em kem wud ti perlok ketuka kiau kan sa ngam no sapo kan sa ngam no sapo jong ketuki ngap tem te perlok lada ya ka kiau gimla ban siam hajrong ngila ruban ketak da keti kum tu ngi pen khi da keti kenang ba nginla ban i kenang ba tu ka kiau kan mi sabar le sebun apa dek jong phi perlok fiting ban ketak ya kingap ndai em perlok kingap kim judat kelumar ladang ketak suki ngim ju pen khi ti kam kini kingap kim judat ngi haban pen khi suki kenang makin nam dai Ura dah sting ding bao le. Dia nak tengah nak lung. Dia le nak lung. Ai perlok ni ngap lami nak sing. Nak sing jauh ni perlok. Nam ta la de kapor ban khat ngap, ta ka daw ngap upet kum ni. Di persit por pen khat kiau. Yo. Dia khat kum ni mentah. Ngap bahe bah. te perlok bentau ni wei perlok hadit bau laki hajrong jong tuding ula pej bha baru layo ban kiau ni ka kiau mentah te pila ban pej bha mentah ni pej perlok ketu ka kiau keti jong niu perlok pej kadi ka kiau ka kham he ban ya kingap tem ka jrong kamet jong ka kham jrong pej tu perlok iya me tu kiau ayo ti kani ka kiau kalong ka badan bor bha namar ka jing im jong ki ngap tem ba ro ka syong ha ka kiau kram ka kiau ki ngap tem kim la bat im perlok na ka daw ki burom ya ka ki bud be ya ka lada ka phet maka na pok sing na jaka syong makiru ki haban phet lang ki hab ban bud ya ka ti perlok benta bila iya kani ka kan hun ngap baki layalang haju sejaka ti kani ka kan hun perlok kadai ka kan hun ka blahe kamdai siu ka kan hun ka ba dangret Baik perlok jing he ngap te. te plot tangkat ni hi ngatrai kani ka video kala aji mento ya pi ki bla pai ya kani ka video bat ku blai sibun plot ya kapor pokodo jong pi te so bha ban share plot ya kani ka video kenang baki weru ken yo ilang ngin sa siam ha ko pat ka video ku blai sibun